Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. 193 ngut ki MP ba kynthup ïa 130 ngut ki MP jong ka Lok Sabha bad 63 ngut ki MP jong ka Rajya Sabha ki la soi kyrteng ha ka shithi kaba ki dawa ban pynweng noh ïa u Chief Election Commissioner u Gyanesh Kumar bad ïa kane ka shithi kin sa phah sha Parliament. Katkum ki kyndon la kumno kumno ki dei ban don 100 ngut ki MP ka Lok Sabha bad 50 ngut ki MP ka Rajya Sabha kiba lah ban dawa ban weng kam noh ïa u Chief Election Commissioner bad ki MP ka liang pyrshah ki la kot ïa kane ka kyndon ba la buh. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ki MP kin phah shithi sha ïing dorbar ban weng noh ïa u Chief Election Commissioner. Ki MP ka liang pyrshah ki la kynnoh ba u Chief Election Commissioner u Gyanesh Kumar u ïarap ïa ka seng BJP ha kiba bun ki bynta, khamtam eh ha ka jingot kyrteng ïa ki nongthep vote lyngba ka Special Intensive Revision da ka jingthmu ban pynïoh nong ïa ka BJP. Haduh mynta ym pat wanrah ïa kane ka mat ha ïing dorbar. Hynrei lada jia ba wanrah ha ïing dorbar, ka ïing dorbar ka hap ban thaw ïa ka komiti ban peit bniah ïa kata ka jingkynnoh bad ïa kata ka komiti yn khlieh da u Chief Justice of India lane uno uno u judge jong ka Supreme Court bad uwei pat u dkhot un dei u judge jong kawei na pdeng ki 25 tylli ki High Court, ha kaba yn ailad ïa u CEC ba un ai jingshai sha ka komiti shuwa ban shim ïa ka rai. Phi don dukan marbam, ym dei? Kam pher la kaba rit, kaba phi die harud surok ne kaba heh, kum ki restaurant bad kiwei, ne phi shet ruti, shet cake bad kiwei kiwei, na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah nongbam nongdih. Bad ba phin ïoh ka jingshaniah na ki, phi donkam ban don da ka license kaba paka, kaba la ithuh da ka aiñ. Kata ka Food Safety and Standards Act 2006, lyngba ka section 31(1). Kam dei kaba eh ba phin ïoh ïa ka license. Phi lah ban apply ka online lyngba ka website fuscas.fssai.gov.in, da kaba phi hap ban upload ruh ïa ki kot ki sla ba donkam katkum ka jait jingkam jong phi. Phi lah ruh ban ïakynduh ïa ki designated officers lane food safety officers kiba don ha ka office treikam jong u lane ka District Medical and Health Officer ha baroh ki district kiba don ha Meghalaya. Lait noh tang ha East Khasi Hills, phi lah ban leit beit sha ka office treikam jong ki, ka Commissionerate of Food Safety kaba don ha Lower Lachumiere. Na ka bynta ka koit ka khiah ki nongbam nongdih, la wanrah sha phi da ka Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bad ba la kyrshan da ka Food Safety and Standards Authority of India.